Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka Shillong Manipur Student Union SMSU henin kasngi ublei janmit kala penlong i kajinges no ketilang bat ka All Manipur Student Union AMSU hakaba kila penlong kajing thang Mombati hadon Bosco Square lai umkhra Shillong ban penremjur halor kajing syak penyap dusmon ki arngut ki khana school ha Manipur bat bandawaru naki bor sensyar na kabenta ka syongsuk syongsan hapo ka jela Manipur. Si bentaru kane kalong ban peni ya kajinga teli syaka jela ba i jongi ka jela Manipur kalamat i sibun ki jinge hakaba kilayakan at jaj benreu hapeng ki mete bat ki kuki kane kajinga kan at kala sedang nadu ka lai tarik ujemang mentau senam nakaliang ka SMSU ngikwa eka syongsuk ngikwa ban pha ka khubor jong ka jinga teli syabaro kiba ha ka jala Manipur laong u acting president ka SMSU UCH Thangamba Mitei kaseng kamkwa eka huri hura lane eka thma henrengi kwa eka syongsuk syongsan halor ka jingbom kutsyu ka jinga kan at Mitei ulong baki shuye ap bat kermen balano ka jinga kan at kan kutno ula kerpat baka sorkar Manipur bat ka sorkar pedeng kinwan lang ban yakran nyesuk bat ban watlat wat lenti kumno ban penbetno yakane ka jinge bat ulong bangim kwa ayo isnamshu ngi kwa bakiloki jor ki henmen para jongi ki bait bathon bakinya imsuk imsan laong utei unong yalam ka SMSU